Independent ki ïohi shuwa ba kine ki arngut ki synjor, ki shah kidnap lane ki jah lynti. Dei te ka daw ma ki ruh ki ïa sakma lang. Hynrei ngi ngeit skhem ba ki constituency kaba pynmih ïa kine ki independent candidate, khamtam tu ba napoh Rambrai constituency, khamtam tu ba napoh Rambrai constituency, ngi tip skhem ba la pynjop napoh ka shnong kaba dei ka shnong ka jong phi ka jong nga, jong ki para doh para snam jong ngi. Kitu ki don la ka jong ka voice ban pynkohnguh ïa la u nongmihkhmat. Te kan ym don jingeh lada kine ki arngut ki wan phai, une ruh automatically un wan phai. Bad nga, nga kwah ban kyntu kyrpang na ka liang jong sur jong ka Bri Hynñiewtrep, u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep, ba une ruh lyngba kitu ki party workers sngewbha ban pynkohnguh ïa u. Ynda phi la ïohi ïa kine ki statement lane ki jingjia kaba ngi la pynlong program haduh mynne, khnang ba ka numbers kan nang kham khlaiñ sha kane ka regional party. Te nga kren shai hangne na ka liang jong ka sur jong u paidbah Bri Hynñiewtrep ba sngewbha lada phi don kano kano kren nang ba shai. Balei phin ïalehrain? Pan seh ta ka doh kyndang. Phi kwah ban bat ïa portfolio ïa u, pan nang ba shai. Nga kwah ban bat ïa Home Minister lane ïa ka Urban lane ka Health Minister kumta ter ter. Pan nang ba shai bad nga ngeit skhem ba kine ki nongïalam CLP leaders mo lah ban ïa discuss ïa kane hapoh ka ïing bad khamtam un sa ai ta ka jingïahun lang khnang ba kata ka sorkar ban sa ïoh ruh kan skhem. Te ha kajuh ka por kumba ong mano ra mano, namar ngi kum ka jaitbynriew ngim tip katno ngut kiba skhem kata ka jingmut jingpyrkhat, katno ngut kiba synjor noh. Te ïa kine kiwei pat ki paralok, hooid ngi la ïohi kan lam khmat hi ka UDP namar ka kham bun numbers, ka don hangto sa ka VPP, ka don hangto sa ka PDF. Te la wan synrop lang sa kine ki party, National Party kum ka TMC lane ka INC. Te nga kwah ban kren na kaba shai ba ka jaitbynriew ka kyntu ïa phi to long skhem. Wat nym ai ba phet kine arngut, ynda la wan phai kine arngut phet sa ma phi lai ngut saw ngut. Sngewbha wat nym ai ba ka dur ba bhabriew jong phi kan kylla effigy shapoh Motphran lane hapoh Khyndailad. Te shuwa ba phin sdang ban form, ai ba phin form lane ba phin tei kata ka sorkar, ai ba yn suit yn shor ha ka rukom kaba dei, ki mawkhrum ki mawpaia kin long kiba skhem, bad ka jaitbynriew ruh nangta kan don ka jingkyrmen ba kiba bun ki mat ki jura yn ïoh ban pyndep noh lyngba kane ka sorkar kaba mynta. Namar ngi la experience ïa kata ka sorkar ba la ïalam da ka NPP ha kine ki snem kiba la dep ka long kumto. Te ngi kwah ban ïohi sa ïa kata ka sorkar ban lead lyngba ka regional party. Te itai i long i jingkyntu i jingkyrpad bad khamtam ïa kitu ki family member sa shisien nga ban biang ba haba phi la ïohi ka ding ka la sdang ban klang mynnin, sngewbha seh kren pynkohnguh ïa kine ki khun kiba ha ïing sem jong phi ba ko khun lane ko kiba ha ïing sem jong nga, jong ngi,